Kijingja basarkai menta kelas tang banselat ya kiri jong kapertai kitma kijingki ujumai ba kijing slei kijing tua kilum kiwa kibakum kine kijingja kilasem ya kijing imbreu da kipau hajar da kilak ngot bonru kibla kala klemjing klemsem tang hapo jong menta usnam araja arplairu kine kijingja kila lingshop ya kiri ya kapertai barok kawe Katkum na ki kubor balayo la yetu baga jingslei biang ka bajur ba ki benta ka syapang mengi ka Libya ka lajia kumba 10,000 ngut ki breu ki laja klub hadin ba ka eryong ka bajur ba kala selat ha Mediterranean lashing Turkey Bulgaria bat ha Greece ki bor bahlor ka Libya ki laong ba kumbasan haja arspa ngut ki la duei la ka jong ka jingim tang ha kanong ba darna pat khen syakiwe pat ki jaka ha ka jingslei ha Libya hadin ba ka eryong ka bajur kala selat ha ka ne kari Banamar jong ka jingjur ulabba akan negari ki artli gidam ki latwa bar ka jingslei ka basarkai ka lajia kapala selat napang si benta ka derna bat ki wepat ki benta po ka negari kane ka jingslei ka lajia ka spotrik jong menta upanai nailar halor kane ka jingjia na kalian ki bor sarkar ki lapan bena bahaduk menta ka jingkain jong ki belayap kalong sanhaja arspa ngutam bat 10,000 ngut ki badang ja arngai bat ka jingyap kala bandang keu nomor 4 yok lut ki belaja arngai Bat ka jigwat ya kini ki badang ja arngai da ki bor ajing irap jong ka sarkar kadang yai peteng. Nalor ka jingyap ki breu ki jing kisem bat ki jingdon ki jingem ki kali ki la julor lut ki surok ki line boarding ki tower network mobile ki la syak selat napang hadu banda lengkhot lengkai kala long ka jingdu nong ka bakrau ya kane kari. Utamir Ramadan ubadai unong pe jong ka International Federation of Red Cross bat Red Crescent Societies Habai keren bat kilap thai kubor ulaong baga jingyap kibreu ka kiubai haman kapor bajia kum kini ki jingslei basarkai kumju na kalian ki team member jongki kidang yele sitom banwat ye kibreu ki belaja ka jingyolum jingkheng ye ki belayap kalong ka babun ngut kala ban palat ru da ki hajar ngut tangba ya menta kempat yo lut ya ka jingkheng ya baro andre ka jingwat ki badangja kadang yai peteng